Hynrei ngam poi pyrkhat bad nga lyngngoh ba kane ka jingrwai kan pluh haduh katne katne. Te tip na kaei kata ngam lah ban tip. Nga tharai dei ka bor mayan jong U Blei, lehse kaba lah ban pynlong kumta te. Te map ïa nga lada nga lah kum pynkheiñ ïa ka kyndon jong ka government lehse lyngba ka jingrwai jong nga mo. Ïoh ka don ka jingkhang ha kane katai hynrei ngam lah shuh ban khang namar ki briew ki la ïa sngewtynnat palat ïa utu u jingrwai. Ka la pynkhih win ïa ki khynnah bapli hynrei nga tharai kine ki khynnah kim tip party kim tip ei ei ki kim tip ei ei ki shu sngew kmen kumba ong i bah mynne ki la shu ïa rwai bad ka jingkmen namar ka bang ka thiang kata ka sur kata ka music ka rukom tem. Long kumba rwai. Mynshuwa ruh ha ka por ka don ar tylli ki jingrwai election jong nga kiba paw. Kawei kaba nyngkong eh ka dei ka jong ka NPP. Ka jingrwai jong i Bah Dang Shylla. Kato ruh ka jingrwai kaba la pynkhih win ïa ka ri Khasi baroh kawei. Kaba ong ki nongmihkhmat ki nongmihkhmut kato ruh ki ïa shad ki ïa kmen ki khynnah nong ha ïing ha sem. Tymmen ki kro skul ruh don hi kiba ïa shad. Nga tharai ngan ong shuh kumno ngam nang tip pyrkhat shuh. To kan ka shong ha ki paidbah hi ba kin jied ïa kaei kaba ki dei ban leh. Lada dei ba nga bakla ruh ngan ym thew. Nga sa ngam mut da ba kan poi sha ki skul lane ba kan poi sha kiei kiei. Nga mut beit tang ha kito i por election. Kan kut noh hynrei ngam poi pyrkhat ba kan dang bteng.